Kani kadega Batisi TV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni, balawan rasha pi da ka orange Nissan, lom so po niya fabricate Shillong. Ka Executive Committee jong dorbar sinong pokse ka bala syong ya jinyalang ha ka laipo trik ubnai yayong arjar arpo kala shim ya garai ban pensitom da ka bating ya ginong syong sinong jong ka pokse la dalap nang ni syakmat bagile ya gino ki kam ki balong beain bat ki ba penken ya jingmana jong ka sorkar bat jong ka dorbar sinong Kajing penmi jong dorbar sinong ya kani ka adong kalong hadian bakawai ka kena ka badai ganong syong sinong jong kani ka sinong pokse kala sya pengat kendon hagi pulit jong ka Laim Kra Police Station Shillong hadian bakala pendon kam bakala ya ka kali pulit bat syabat hagi nong pahara sinong jong ka sinong malki haga miet arpusan tarik mentau benai Uba VG kenta ubalong u advisor jong dorbar sinong haga jing ya keren bat ka Batisi TV hadian balawai ka jing yalang ulaong baga dorbar sinong kala shim ya karai balada don ginong syong sinong ki bale ya ki kam ki balong persya ka dorbar sinong kan sale da ka bateng halor gini ka jing cha ka dorbar sinong kala pen pau ka jing so benyaw akum kini ki jing ja akum kini ki por abakari bat ka jaj benriu borok away idang don hapdeng jinge bat jing tenju lemba kani ka jing shop jong kani ka pang COVID-19 ni khlam ka dabar snong ka kentu ya borok kinong song snong bakan long ki ba adkar baru ser ka yat kayeng Apadang kani kajing perking dak bor sarkar khantam hagapon mit Shushu lara dan monu bale persya iki jing mana snong ani sarkar ka snong hi kansle ik baton kam Hakabay dei bakani kajing ja ka bangila tip padba moro nisgo ba kadar pasnong kadar nakajong ka benta na takadang hakane ke emergency committee ko bawang isyong mendakasi la shimbet tangkawi ke jeng mod bangin apil yakinong sonong lajong bakim de banyat light nakikendon lane ki an ki ba sarkar kelabo bat kumjo ru ki an ba kendon sonong nga kumuway ne unong sonong jong ke sonong pokse madon dengkat bat ka do ba sonong haga ban ya selok bani perkhat iki kam ki jam bade jong krisnong haga ju ko por haga bade bakani ka subject ne ka jingja ka badang suja dang shen ngala don lang bat kiru ban ya selok di ila ka meeting ka balong menta kasi ila ya rai ba inum judge ya ka nature ne ka character jongno ru ndrengi kwa ban chupun pau bai ba ngi so banyao ya kei ka baraja habang la yosngo haka electronic media bad haka print media bakaladon ka jing pendon kam bakla ya ka kali sarkar da iwe i longkme ibede inongson snong jong snong pokse te ngilayarai mene banginum kentho hadu kan nginum kentho ya kalong ye ndrei ni kwa ban ngia pen pauru ba haka meeting ya pen pauru ba ka ain hi kan yat la ka jong ka lenti the law will take its own course te menang ya karandu khendiat ba ni haban ya pahara posno thau banang ni sakmat kanum don chu ka jing yat klumar jong ki ban penkhen ya ki ain ya ki curfew ya ka curfew wala penjari da ka deputy commissioner ndai gitu ba penenkam ya ka curfew pasu kiri ban penenkam katkum ka pas ka bakiyo kimla ban susang klumar sani satai ban nang ni sakmat ka dorban snong kan pek ba kan long ka ba kitkhia ban pek ba kinong snong kinum ya klumar kinum le klumar ba kani ka khlam ka surkhai tam ha kani ka century ka jungi te nang ni sakmat hi ka snong la lap kum kini ki jingja ni kan sim ki jing ki kan sim kam persya ya ki nongson snong jong ni ka snong la ki pen khain ya ka curfew lo ni kila kan no ka ba pen ran jong snong haju ko por menangi ni ya kren kendiat ka ba ngan chupen klan no la ka tin pareng ba ka anger ka di ka expensive commodity
expensive asset. Tingim day when you waste yaka. We should not waste it. Anger is an expensive commodity. We should not waste it unnecessarily. Kaya bangi po print media kalau penlerahan bahaya ni, bangi langsung saliaru banyak discuss pala.